Kinong yalam ka Hinyaw Trap People's Federation HPF narib hoy ne kasngi ke lelej ban Jurip ya kawe ke Jaka ka Badon Syndah ka Madan Kurkalang boy rembong ka bedairu ke Jaka ba ki breu jong kate ka than ki penlong ke kate ke Jaka kum ke Jaka ban Bret ki Jaboh jaban ki blami na ki yaw boy rembong habalej ban Jurip ya kate ke Jaka ki ladon kinong yalam ke HPF ki ba kenthub yu ba abbor nongrum presiden harib hoy uba Silverius Masharing, Presiden ke Eastern Zone lambat kiwe ki khot na ki unit bar circle. Hakate ki jingle Jurip lalap bakate ke Jaka, tang bakadon mar Syndah bat ka Madan Kurkalang, nere ka donru hajan ka snong, lum dait kla. Hak bala labru baka jing Bret Jaboh hakate ke Jaka, kalong ke Pathar sebab pelat. Kamutra New Trap People Federation ni tempau yang jing sokya halor kene ka Jaka hakaba kinong snong kene ka Jaka kila pelong ka Jaka teknyut sa kawero kani ka Jaka kadai hapo snong kadai atat ro hajan jong kamadan football ya kai tengi na kalyang ka senghi ni shim ya kani ka sinjam ba ni sokya hado kata-katan namar ba shibo balada ki nong ya kai lane ki supporter ki wan hagani kamadan kala ban kata la shai la singi namar kalong sma palat kalong sma utung te ni kerpat ban ni kentu ya kesnong ba kadai ban simkya ba lada kalong kebala ba kadai ban simkya no hi mardor ba kadai ban penkerya no syakiwe ki Jaka lada kesnong kam simkya halor jong kene ngina kalyang jong kaseng ni dangya syakmat bat yin lei ro syaki Jaka badai ban lei ngimpat detep naduk meno nrei i kumba kala long kala kamslam hi la kumba syuantat sistem arsnam ai